Kajingalak kai football under 18 ki kentei bat shenrang jong ka Meghalaya Games kan jam shaka final kabanlong la shai ka sngi ka khat khandai tarik ukala lingkat arhajar arpusa happy is sangma stadium tura ha kani ka kenti ka kenhun ki thei bat kirangalak kai ka Bhoi district kila jam shaka final ha ka jinga khun semi final ki kentei ka Bhoi district bat East Khasi Hills district kila jam shaka final hadian bakila la ban penliam ya ka Eastern West Khasi Hills bat ka South West Khasi Hills haba phasha ki jinga khun ki balalong ha ka khat phra tarik kalalingkat happy is sangma stadium tura ki thei ale kai ka Bhoi district kilala ha ka ban penliam no ya ka Eastern West Khasi Hills district dasan la iwe kanam tam ha ka ni ka jinga khun dei ka imaya shilla ka ba marway kalayo bakan thap hadu South li ki gol bat sa shikol la thap da ka rimika khongkai khatba ya ka shigol na ka banta ka Eastern West la thap ya ka da ka rempei basuk si imle khatba na ka liang ki thei ale ka jong ka East Khasi Hills kilala ban penliam no da sanna not ya ka South West Khasi Hills ka bahang ne ka nam tam jong ka jinga khun dei ka inri lai dor khong thau ka balayo ban thap argul bat ya ki kol ki basa la thap ya ki da ka mela ri bhaling do iba shambha khongset bat ka idei ban ri shisha kharpran katba ha ka jinga khun jong ki shinrang ka kenhon ya le ka jong ka Bhoi district kila penliam no ya ka East Khasi Hills da arla iwe gol ha ka ba ya ki argol ka Bhoi la thap da oferwen nongse bat u Melbourne lingkhoi ya ka shigol jong ka East Khasi Hills la thap da u Rodrigo simply katba ka West Jaintia Hills kalala ban penliam ya ka West Garu Hills da arla not gol bat ya kini ki gol la thap da u dawan salan mi malang bat utiros kendaj kumta ka basa ka long ba ka jinga khun ya ka kardan ka bala jong ki kentei kan long hapdeng ka Eastern West Khasi Hills persha ya ka South West Khasi Hills ha ka por khat architect mensngi bat ha ka por architect no phaisngi ka jinga khun kan long hapdeng ki rang ka East Khasi Hills persha ya ka West Garu Hills katba ka final jong ka ni ka jinga khun kan long ha ka por san ba je jan miet ha ka ba ki thei ka Bhoi kin ai reng persha ya ka East Khasi Hills bat ha ka por hanyo ba je jan miet kirang ka Bhoi district kinya ai reng persha ya ki West Jaintia Hills district